kublaya pi baro parlog ba e ha kanika video ngan cringe pang ki nongpang coronavirus ki bom dan ya ki dakishin lani ki asymptomatic patients nga kwa cringe pang kane namar haki report la shemba uneu knyang jingpang coronavirus ulaban sapriang lingba kini ki brew ki badon ya ka jingpang coronavirus henry ki bom dan ya ki dak jongka bad haka jingbom tem kini ki brew kin leje kendo ya ki parlog parajor ki bahayeng hasem bad kin lej ha ki jaga tre jongki bad kane kan bu ka jingma ya ki bala ya kendo bad ki tungin ya page menta ya kini ki silent spreaders lani kinong sapriang jong u covid-19 baningkong mildly symptomatic lani ki badon ya ki dak ki shin malu mala kini ki nongpang ki don ya ka jingjur ho bad ya ka jing shipment bad ru ya ka jing tharmen ba ar ki pre-symptomatic kini ki nongpang kim don ya ki dak ki shin jong u coronavirus hadin shite yo ba ki la deb yo ya u coronavirus henry ki laban pen i ya ki dak ki shin hadin pada kum ka jing shipment kabalai ki asymptomatic lani ki nongpang coronavirus claim ki dak jongka kini ki nongpang ki long ki ba ma namar ba kim don satya ya ki dak ki shin jong u coronavirus bat kane kan penlong ya ki ban pin sapriang ya ki we ki brew ba ki ya kendo ki report hakeleng pertai ka China ha ubnai jembang kala shem ba ki don kumba arpo persen ki nongpang coronavirus ki bom don ya ki dak ki shin jongka but ladapi ken mau kitu kiba sakut haga tu ka jahat Princess Cruise la shemba na pedeng hrus pa lai pusaungut kiba positif lais pa arpo prangut kim don satya ya ki dak kishin but ya kaniru la shem ha kumba lai 4% ngut ha ki nongpang coronavirus hari Japan but la don we ubriu na Gujarat ha kaba uba khat khandai snem kurta bom don ya ki dak kishin jong coronavirus but la tes hadu nyosin henrei kami ibej positif ki weipat ki bru bapaunam bala yo yu coronavirus henrei kim don ya ki dak kishin ki dei kine te kumnu pat ban ya dai lede baningkong ban phong ya ki face mask dami shabar wadum baar wadum kta iki khmat ki khmut bar kektin da kekti jabo bat ban thet bhai ki kti tangkat ni khendet kuble shubun da pidang wan thamai so ba click subscribe pila ban like ke ni video bat share ki we kumjo bat da pidon jing kli pila ban kli ha ki comment section harum kuble shubun